Haleluya. Namar ka Baibl ong to phin ïaid da u Mynsiem, te phin ym pyndap ha ka jingkwah jingdawa ka doh. Haleluya. Da phim ïaid ha u Mynsiem ka im bha ka doh. Haleluya. Da phi ïaid ha u Mynsiem ka doh ka ïap. Amen. Bad ka mynsiem jong phi ka im. Bar, ba ka ktien jong U Trai ka ong hangne, ngan pule ïa phi kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Bad ka jingkwah brai jong ki khmat. Wow. The lust of the eyes. Ka jingbrai lane ka jingkwah brai jong ki khmat. Oh, kine ki dei ki system jong Soitan, ki trei bha ha kine ki sngi ki jong ngi. Ki khun jong U Blei, ngan ong ïa phi, nga dang shu kren ha kane ka taïew kaba la dep, pynlong jutang noh ïa la ki khmat. Ngi donkam ban pynlong jutang ïa ki khmat. Haleluya. Khamtam eh ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi, ngi la donkam ban pynlong jutang ïa ki khmat. U Job, 4000 snem mynshuwa u sngewthuh ïa kane. Job lynnong kaba 31, dkhot kaba sdang, phin pule ïa kata. U ong, nga la pynlong jutang bad ki khmat. Kumno ngan leit khmih ïa ki samla? Haleluya. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, phi i ka jingbrai jong ka khmat. Ka jingpynshoi kaba nyngkong ka leit shano, phi tip? Ka jingpynshoi kaba nyngkong ka leit ha ki khmat, ong ki khmat. Namar ba ki khmat ki ïohi. Amen. Phi ïohi. Shu ïohi te, ynda ïohi ka apply ha ki jingmut ki jingpyrkhat ka dohnud jong phi. Ynda la apply hangto, kato ka pyrkhat. Ynda ïoh, ngan da ïoh, ngan da ïoh. Kata ka ong beit ngan da ïoh. Oh, ka pynkhih ïa ka doh jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Bad hangto kane ka doh ka ong ngan da kwah tare, ngan da kwah tare. Bad ynda phi tare hangta phi la jot. Te ban lait na kane ngi donkam pynlong jutang ïa ki khmat. Amen. Haleluya. Phi i hangne une u Ïoannis u ïathuh mo, wat nym ïeit ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Lada phi ïeit ïa kine, ka jingïeit jong u Kpa kam don shuh. Ka jingbrai ha ki khmat, ki khmat ki ïohi. Bun ki briew ki jot bha ha ki khmat. Mutdur, kumba nga la ïathuh, shu ïathuh, uta u para uba la kylla ba mut u wan sha ka jingduwai ka jong ngi kein. U ong, pastor, nga sngewsih bha, u ong, balei? U ong, balei? U ong, ni pastor, nga la wan, phi kynmaw, nga la wan teng da shisien, ha ka dei nga wan phla da ki pop, da ter ter nga la ïoh jingduwai jingpynim na phi, nga la ïaid kumto la shisnem, shisnem shiteng shakri U Trai. Ani, ngi ïa ïeng lang ha ka worship team ban shakri U Trai. Ri u ong, ha kawei ka sngi ngi ïa leit jingleit, ngi ïa leit lang bad kita ki briew, ki para thaiñ, kata ka jaka ba ngi leit jingleit, kam dei re ka kam leit jingshakri, ri ka dei ki leit ki kynja group aïu ruh ki ïa leit ha kata ka jaka. Te ki hap ban shong na ka kali, da ka bus, da ka night super kaei. Te kaei kaba jia, u ong, hana kita ki paralok ki bym pat shakri Blei, u ong, nga mih na ïing nga la duwai, u ong, Trai ba men ri, men sumar ïa nga ba ngan lait na ki jingpynshoi kumta ter ter. Phi tip, sngi ba nyngkong dang lait, sngi ba ar dang lait, ha ka sngi kaba lai, te ko pastor, katba nang ïa shong hangta, nang ïa shong kai, nang khrui rui baroh, te ki leh PUBG kein. Oh, ïa leh Free Fire, mo. Ïa leh Free Fire, te imat ba ki dei ki dang sdang bha trai kita ki khynnah, ki para samla kein, u ong. Ki ïa leh shipang shipang, ïa leh tur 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 tur, ïa siat. Oh, shu shah jop beit. Namar ba ki dang sdang kim nang. U ong, ni, u ïohsngew ma ki ïa shong lang tu te mo. Te u ong, ai ne pyni, pynleh ma nga. Namar uta u dei ba la expert ban leh ïa ki jait te. U ong, ai ne ïa pynleh, ïa pyni ma nga, leh kumne kein. U ong, shi kti ruh, i jop ma u na thui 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 thiu thiu jop ma u. Wah, kita ki para, tu trim ni, ish, trim. Pyni lang se, sa shi kti thui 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 jop ma u. Kumta ter ter u la long master, u hikai noh kylla ma u ïa kita kiwei ban ïa leh Free Fire. Phi tip, u ong, san kti ruh kti ym sngewthuh shuh te pastor, ma ki ïaroh te. U trim, u trim, oh, ki hana. Phi tip, la dep san hynriew kti. La dep mar syn ai noh, to leh ma phi. Syn leh ma ki. Deng deng. Phone. Thum, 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 thum. Ma u ba dei u shong. Mar ba shong pyrkhat tu. Hei, Mynsiem Bakhuid la wan. Wiu. Hei. Me la ïoh hangne. Ani, kthang dei Mynsiem. Ni, Trai la bakla, ni la leh pop Trai, ni la leh turop. Phi tip, u ong, ani, to pyneh beit, hana ym lei lei hana. Te ba la ïaid noh shane shitai. Phi tip, u ong, nga wan thiah mynmiet. Te Te la wan thiah miet, oh, duwai kang kang, ha baroh shi miet duwai, duwai Trai map ïa kata ka jingbakla jong u ban ïa hikai Free Fire. Kaei kaba jia na, shi miet la thiah. La dep duwai la thiah. Te thiah su tiu, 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 tiu. Ha shkor ki sawa ki khmat ruh i ba thui, thui, thui. Namar ki la shon dur ki khmat. Ngani pastor, ka jingsngew jynjar te u ong. Da la khap rit u ong ïoh i ba thui, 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 thui. U ong ngam nud khap shuh baroh shi miet. Kum lashai u wan biang ki jingduwai. Phi ki khun jong U Blei. Ki khmat phi. I kum bym lei lei sha te, dei nam, shu ïa bthah, shu ïa leh ïa u, shu leh ïa u itu. Hynrei itu hi in destroy kaba kynja mynsiem. Itu ki dei ki jingkjap kiba rit, kiba rit. Ta ka dang ong dong phi hi. Ka Baibl ka ong kumne, u Paul u ong kumne, ka shithi kaba ar shi, u Paul sha ki nong Korinth lynnong ba 6, dkhot 14, 15 ter ter pule hangto ong ba kiba hok ki don jingïadei aïu bad ki bym hok. Amen. Haleluya. U Khrist u don jingïadei aïu bad u Belial. Nangta ka jingshai ka don jingïadei aïu bad ka jingdum. Haba phi la tip ka jingdum, kiar na ka jingdum. Haleluya. Haleluya. Khmat ki khun jong U Blei. Donkam ban pynlong jutang ïa ki khmat. Amen. Ki khmat ki shon dur, ki ring dur, kin pynjakhlia ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong phi. Ko ki khun jong U Blei. Kane ka dei kawei ka pop kaba pyntngit bha ïa ka jinglong ba kynja mynsiem. Teng teng kiba bun ki briew ani sam ong ko pastor. Ani kham suk wa dei kitu ba don khmat re mo. Hei phi. Kiba don khmat re da pang nang phah duwai ban ïoh khia phi ong kumta. Mar balei ong ni. Salem no. Chu kumta la duwai la mih la shon dur la khlak khlak. Phi shon la ïu te. Balei la thaw ban i peit bai ban i. Te ban nai pyrkhat i rem. Haleluya. Haleluya. Ka pop ynda ka trei ynda phi pyrkhat. Kumba nga ong phi mynne te. Phi ïohi. Ïohi sa lei kam dei ka pop. Oi, tynnat ka sida. Kam dei ka pop. Haleluya. Hynrei ka pop ka dei lada phi mutdur ïa i sida. Haleluya. Haleluya. Kata ka dei ka pop. Te dei na kane ka daw ki khun jong U Blei. Hangne ka Baibl phin ym ïeit ïa kita kiei kiei ki jingbrai lane kita ki system ki jong u Soitan. Haleluya. Ïeit ban khmih tang sha U Jisu u nongpynlong, u nongpynjanai ka jingim ka jong phi. Oh, haleluya. Peit beit tang sha U Jisu. Kumba nga ïathuh ong phi don uta u paralok jong ngi, nga kynmaw dei ka por mynne nga kylla. Ngi la ïa kylla, ngi la ïa shakri U Trai. Phi tip uta u don jingïaleh kumta kein. U don ïaleh palat ki khmat. Phi tip ngi dei leit sha ïew ma ngi ju don teng teng ba ngi leit ïew tang sa sngi sa jan sa sohding ngi leit sha ïew tu jan miet jan miet ma. Te leh kumno. Uta u paralok dei ïa mih em, mar shen mih u leh beit kumne. Mih na ïing. Um ju peit shane shatai u leh beit. U ïaid sha ki paidbah, u rung la ka rung tu, um ju peit shane. Ngi la ngi ïakren paralok ruh um ju ap ma u ha jaka ba la kut ngin leit. U shu ap beit hangta. Bad u ap ruh u shu leh beit ne. Um ju peit shane shatai ba balei. U don jingtlot ïa ki khmat. Phi da bha ba leh ntu. Te phi sngewthuh ba don jingkhmat, don jingtlot ïa ki khmat em? Shah pynshoi ïa ki khmat, nai peit leh kumtu phi jop ma phi. Amen. Haleluya. Nalor ba tlot, nalor ba kwah peit te slem no. Soitan, sa leh ïu ah. Hu, sa leh ïu mo. Shu peit sa leh ïu. Ngi teng teng. Sa leh ïu. I teng teng i pynjot. Nga ju ïohsngew ba ki briew ki ju ong ba teng teng da ïasneng ïakhraw. Wat nym leh kumto kumto, wat nym leit shato shu, wat nym leh kumta. Phi lei teng teng sa lei ïu. Phi ju ïohsngew ne em? Nga sngewsih ba lada ki ong teng teng, ka teng teng hi ka pynjot ïa ki briew. Te dei na kane ki khun jong U Blei, sngap ngan pyni phi kawei ka bynta na ka ktien jong U Trai kaba U Jisu u kren na ka gospel na ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 23. Ka dkhot kaba 23, 22, 23 ngan pule phi kane ka ktien kaba ong kumne. Ka khmat ka long ka sharak ka met, namar kata lada ka khmat jong me ka long kaba sngur, ka met jong me baroh kan shai bha. Hynrei lada ka khmat jong me ka long jngut, ka met jong me baroh kan long dum. Namar kata lada ka jingshai kaba ha me ka long dum, kata ka jingdum kaba katno. Haleluya. Haba ka Baibl ka kren kumta, ngin ym leh stad. Haleluya. Da phi leh stad, phin ym kynnoh ïa U Blei. Haba ka Baibl ka la ïathuh ïa ngi ar tylli khmat ba jngut bad ba sngur. To ngin dei ban jied ïa ka khmat kaba sngur, ong khmat kaba sngur. Khmat ïeit. Amen. Khmat itynnad haba peit, haba kiwei ki peit ïa phi, ai kin ïohi ïa ka dur ka jong U Jisu. Haleluya. Oh, khapbrip khria khria. Ka don ka dur jong U Trai. Man khlang, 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 khlang. Oh, shisha te ki don te ki briew mo da ïaid on ni. Ki la peit ïa u khlang, khlang, khlang. Blei u la ai ngi ki khmat ban peit, peit ïa kaba dei ban peit. Amen. Ngin ym dei ban peit palat ïa ka bym dei re. Jot. Khamtam ka juk mynta juk jong ka jingpynshoi. Haleluya. Da phim nang phin kynnoh ïa no. Te na kane ka daw ngi donkam ban sngewthuh. Pynlong jutang ïa ki khmat. Amen. Ko ki long kmie ki long kpa ki samla. Ki mynstep leh kumba leh u Job. Pynlong jutang ïa ki khmat. Aiti ki khmat sha U Trai. Amen. Haba phi aiti ki khmat jong phi sha U Trai, U Trai un don ryngkat lang bad ki khmat jong phi. Nga kynmaw ka dei ka por, phi tip, ba dang samla, ba ïa ïaid shakri U Trai shane shatai. Ka jingibang ki briew ruh, ki briew ba shakri Blei bang bha. Kynmaw ba phi baroh khoit samla. Ba shu ïa put ïa tem moni, ïa snoh, ïa snoh ki briew. Ibang bha ki briew ba shakri Blei kein, i ngap pyrsa bha te. Ki kiaw ka kmie. Phi tip em, nga sngewthuh ïa kata ha ka jingïaid lynti kum u samla kata ka por. Phi tip nga ju duwai ba ïa kane ka jingduwai, phi tip mynmiet mynstep nga ong ba Trai, ai ba ki briew ki da peit ïa ka khmat jong nga kin ym ïohi khmat jong nga, kin ïohi ka khmat jong me. Nga tip ka dei ne kaba bakla ruh, tangba nga ju duwai innocent ïa kata. Haleluya. Namar balei lada kin ïohi ka khmat jong nga kin ïohi ba ïa ka doh. Ko ki khun jong Blei, ai ba ngin nang. Amen. Ba ngin jop thiew da kata kaba bha, da kaba sniew. Haleluya. Kane ka khmat kaba jngut em, ani kam long te phi. Khmat kaba jngut sen ïohi te phi la ïathuh khana la ïa kiwei. Nga ïohi ba kumta, ba kumta, ka kumta, ka kumta. Ani, lane kumta ter ter. Bad bang ni bit ban peit ïa kaba sniew ka khmat kaba jngut. Hynrei ka khmat kaba sngur em, ka bang beit ban peit ïa kiei kiei kiba bha. Haleluya. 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 Ko ki khun jong U Blei, kwah ban ong ïa phi, ngi donkam palat ha ka jingim jong ngi ba ngin pynlong jutang ïa ki khmat jong ngi. Haba phi la pynlong jutang phin ym khmih ïa kaba sniew. Haleluya. Peit khyndiat ngan pyni ïa phi. U Blei u ong ïa ka Im bad u Adam ha ka por, wat nym khmih ïa uta u dieng ba la adong. Amen. U ong men nym ïoh bam ïa une u dieng adong ba la buh ha ka kper, na kawei me lah ban bam kheit katba mon, hynrei ïa une ba la adong mem donkam ban bam. Bad kam long ruh, bad ha ka sngi ba me man me ïap da ïap sha. Ka Im ka leit khmih ïa uta u dieng ba la adong. Ngan sa kylli ïa phi, haba U Blei u la ong nai khmih, kan myntoi aïu ïa phi da phin khmih? Amen. Haba ka Baibl ka ong wat nym khmih, kan myntoi aïu ïa phi ba phin khmih te? Namar haba phi khmih, Soitan u wan. Mutdur, nga shu mutdur ïa kane, lada jin ba ka Im kan ym khmih ha uta u dieng, kan ym ïohi ruh ïa u bseiñ. Un ym ong ruh, "Wei, Im, phi ma leit shano?" Lehse ka dang ïaid ni mynta shane. U khlem ong kumta re, ka dei ka Im kaba tam sneng ka la leit khmih hi da lade. Haba khmih, u Soitan u ong, "Ah, phi peit. Phi lap ne em ïa kata jingim jong phi da kano kano kaba sniew ne?" Lym da dei ma phi ba khmih. Kan ym ong ba, "Eh, khmih ïa nga, khmih ïa nga, khmih ïa nga, khmih ïa nga." Kan ym ong kumta. Haleluya. Dei ma phi ba khmih, da la khmih ka Soitan ne pynshoi. Kum da ka Im thik. Dei ne em? Ka Im hi ka khmih. Haba U Blei u ong nai khmih, kan myntoi aïu ban khmih? Namar haba phi khmih, u don te u nongpynshoi. Ah, pynshoi, pynskuiñ, batai u Soitan, ka Im ka ong, "Ah, ani, i mat dei na kata, i mat Blei u sa ong re, sa ong ba nai bam ïa kiwei kiwei bam." Namar u Soitan u ong ba, "Em, dei kumne de pa Im, ong U Blei. Ha ka sngi ba phi bam ïa une u soh nangne em, ki khmat jong pha yn sa plie wan kum ki blei." Ka Im, "Ani, pap ei. Ngi dei lem ta Trai ne U Blei u sa ong re. Ym kra ïoh pan sa long Blei lang ngi ruh. Ani kumta Soitan, hoi te ba Soitan, pyrshang jingthiang, jingbang. Ani ka im pyrkhat ni lem num te. Ta peit i hur hur shisha te. Ni i bang kheit shisha to so. Ym lah control shuh ma balei, la peit. Katba nang peit nang i bang. Katba nang peit nang i bang. Khatduh ka ngai, to kheit la ka kheit. Mar san kheit, mar san bam. Wow. Kumba ong ïa phi, mar san bam nang i dang ngut. Dang dum ngan ngan kumne. Mar san bam chum. Wah. Phi tip ka pop ka long kumta. Shuwa ba phin hap ba ka pop, khroh ka pop, sngew kaba ani kumba ong ruh tang myrsiang. Ka thiang, ka thiang, ka thiang, ka sohjew ruh. Dei ne em? Ka pop ka leh kumta te. Shuwa ba phin hap ba ka pop em, ani sngew kaba ym lei lei te, dei ne em? Ym lei lei re, sngew kaba ka long normal, ka ju long beit kumba ju long lem, ym lei lei re. Ynda phi la hap ba ka pop, phi sa sngewthuh ba phi la pop. Dei ne em? Dei ne em? Haleluya. Ngi mynshuwa, nga mynshuwa nga ïathuh ym dei ri ngi nga. Mynshuwa ba dang ïaleh sikret duma kynmaw duh ba dang kylla ba mut. Ngi mo la ïathuh khana bad pastor mynshuwa la ïathuh khana bad ïa kata. Ma ngi kan ïathuh khana bad mo. Don lang ne em lei lei sa kylli lang ïa i re phim ngeit. Phi tip ani por dang kylla mynshuwa. Ngi mo la kyrni dih sikret nong. Phi tip da. Te la ïoh pyrkhat te da ïohi kiwei em pui. Shatai. Oh la la. Leh. Ap batai te kata ka jingïatip lem ni u long kumtu, u long kumtu. Sam kwah. Kynmaw te kawei ka sngi la duwai bha. Kynmaw u leit, u leit nongbah. Ïa kynnoh te uwei u paralok. Hangne ha Bansara. Tip tip. Kynnoh tong, phi leit shano paralok rim mynshuwa kein. Mo leit shano, mo leit shano, ba shipang ei, ta ïeng. Ta phi leh kumno, phi long kumno ïeng ta. Oh, ma u sei shuwa kwai bam. Ani ki itynnad. Dei te ki por dang itynnad ba te mynta dei shish phi. Ni itynnad ta. Khlem, khlem tyrwa re, shibit, shibit sei sa duma. Khlaiñ ïa lade tu. Nda la khlaiñ tu. I mat dei ki trick Soitan phi, ne system Soitan. U ai, mar ba ai. Ne. Soitan ne, sa leh ïu teng teng ju kynduh shuh ne paralok. Tang kylla ba mut kita ki poi snem. Phi tip nang sdang. Ïa dih duma ta. La sdang. Te uwei u paralok jong nga ba ïa shakri ïa nga nang mut ma nga, nga leit nga mih na ïing jong u nga mut leit ha nongbah nangta nga sa wan biang bad ha ïing jong u. Uta u paralok u leit shim tiar ba phah ka kmie nga khlem tip. Nang ïa tan nangta ïohi da u paralok. Wow nangta. Shu peit sang tu. Te paralok ruh ei leh start, no? Kumno ju ong kham lehraiñ u ba peit um nongleh. Ni ne em te ktien tymmen mo shu ong ba kham lehraiñ ba peit um nongeit. Mynshuwa de, mynta de, nang shu kumta mo, don la ki jong ki. Paikhana re mynshuwa de phi ki lum ki wah. Ni ne, lehraiñ ïa kata mo. Ka long tang shu leit poi khyndiat. To paralok ïohi tik ïa nga phai noh leh ko ba ïoh re pat de. U shu tip em. Ni. Shu ong to paralok ngai ha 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 ha. Bret noh hangta bad to duma nga phet noh. Ani nga ha jaka ba ngan ïaid mynta nga leit ïaid sha tu sha, sha tu sha skul, sha skul. Saint Xavier ma noh te ni te kynroh noh pang ka mynsiem ni sku ba ni trai. Dang mynnin ngi dang duwai sha jong ni dang di trai. Sngew nongkhoh dum dam ka dei ka simen. Sngew dam sngew trai ruh. Bar balei pop ka khroh te bi. Ha por ba don hangtu sngew kumba kam lei lei te. Ynda la dep leh, wow, pliwang ki khmat. Ïohi dei ne ïohi ïano ïano, ïohi phi ruh phi mad kumta ne. Ka im ka leit peit mar ba ka bam shum pliwang ki khmat ba kynja mynsiem. Ka sngewthuh ba la lyngkhuid. Ynda la lyngkhuid. Dei, ka ktien jong U Trai U Blei u la wan, nga pynlyngkot ka jrong ba U Blei la wan ïaid ïa ka jaka. Khot ïa u Adam, Adam ruh u la ïa bam lang mo. Adam, ko Adam, me don shei? Ha, Trai jong ding dumbur, ki la ïa shong, ki la ïa sop da ki sla ding dumbur, ki la ïa shong tu, ki la buhrieh na U Blei ma balei. khuid ki la leh pop ïa U Blei. Adam, Adam, me don ei? Adam, ani Trai, me don ei? Kane ka briew, ngi la leh pop. Balei? Kane ka briew, ma me ai ïa nga kata nga, ka la ai ïa nga. Ei, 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 ei. Sa, nga la kumban. Blei um ong shuh Adam, im. Blei, pha bam, im shuh. U bseiñ. Shukor ïa nga u bseiñ. La lait. Adam ruh la lait, kynnoh lei ka Im. Sa ka Im ruh la lait, kynnoh lei u bseiñ. Blei um ong shuh ka Im, bseiñ. Hare. Haleluya. Bseiñ. Blei, me shukor ïa ki briew jong nga. Me kein me thaw lei ïa u. Phi, barabor da phi la hap ha ka pop, jingkynnoh phim lah lait. Sdang ban kynnoh ïa kiwei. Ka daw, phi careless, haba U Blei u ong nai peit, phi peit phi ïoh nong aïu te. Haba peit, jingpynshoi ka don. Haleluya. Sah kawei shi sah kawei, sah kumto shi sah kumto, sah kumto shi sah kumto. Nga ong phi, peit hadien ba phi la ngat ha ka pop, ka wan sa ka jingpynrem. Da wan jingpynrem, da ïasyllok ïa phi ong ba, ong uto te, ong kumto te. Phi i ka, u Adam u ong ïa ka Im. Ne? Ka Im, kaba me thaw ma ka. Sa ka Im ong, u bseiñ ba me thaw, u bseiñ pynshoi ïa nga. Sa u bseiñ um don sha ka kynnoh shuh. Sa kynnoh shuh, u ong noh ïa U Blei, me kein me thaw lei ïa u. Ta ka daw ki khun jong U Blei, haba U Blei u ong nai khmih, to ngin ym khmih. Amen. Ngin ym khmih. Ko ki khun jong U Blei, ban jop ïa ka jingpynshoi em, ngi donkam ban khmih, pynlong jutang ïa ki khmat ki jong ngi. Haleluya. Haba phi pynlong jutang, phi jop thiew ko ba ïeit jong U Blei. Teng teng da phi pynkheiñ ïa kane, i kumba U Blei um don de bad phi. Wat phi la duwai ruh te. Don de ki ong ngi la duwai hynrei bakla. Kumba ju ong, ba bun ki briew kiba ju ong, ani ko pastor la bakla bha, em tam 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 tam, ni ka jinglong briew. Nga ka ju ong beit, Blei thaw briew ïa ngim thaw mrad re. Teng teng ngi kynnoh beit ka jinglong briew. Haba ngi dei ki briew te sa dei aïu shuh. Shu ong beit ka dei ka jingleh bym kheiñ snep ïa ki kular jong U Blei. Haleluya. Kaba lai bad kaba khadduh. La slem ba kynam lei, tang ngam pynlyngkot noh kane ba. Kaba lai bad kaba khadduh ngan pyni phi kane ka ktien ka jong U Trai ka ong kumno hangne. Bad ka jingsarong thala shaphang ka jingim. Ong ka jingsarong thala shaphang ka jingim. The pride of life. Ka jingsarong thala jong ka jingim. Ki khun jong U Blei. Oh, phi. Kane ka dei ka system jong Soitan ma. Ka jingsarong te phi, wow. Ka jingsarong ka pynjot, bad ka jingsarong ka ïalong nongshun ïa U Blei, phi tip ïa kane? U Blei u isih bha ïa ka jingsarong. Namar tang kawei ka long ba ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngi dei ban ïaroh ïa U Blei. Bad lada phi sarong, U Blei u ong ba u ïaleh pyrshah. Khlem ong ruh U Blei, U Blei u ïaleh pyrshah ïa uba kumta, uba kumta, hynrei u ong U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong. Bad u ai ka jingaiei ïa kiba sngewrit. Ong ïaroh ïa U Trai. Kane ka jingsarong ka dei kata ka original sin na u Soitan hi. Namar ha katu ka sin kaba nyngkong phi da peit ïa u Lucifer, na ka kitab Isaiah ka lynnong ba 14 phi da pule nangtu, ka ïathuh ïa ngi ïa ka jinglong jong une u Lucifer, uba don kata ka mynsiem sarong wat mut ban knieh noh ïa ka da ka khet ka jong U Blei ruh. Bad ba U Blei u ïohi ïa ka jinglong sarong dohnud sarong jong u, u shop noh ïa u, bad u kylla long u Soitan, u kpa jong ki jingshukor. ha kane ka Bible study ngin sa kren ïa uta. Namar ba mynta ngi dang ïakren ïa ki angel, bad lashai ngin sa kren ïa u Lucifer. Phi da kwah jingshai sa wan. Blei u isih ïa ka jingsarong. Haleluya. Phi ïohi kine ki sngi kiba mynta mo, ka jingsarong te phi. Ka jingleh sarong te phi, ka jingim kaba sarong, kaba hangame shisha. Ba bun mo teng teng ba la don ha ka kam sdang ban leh sarong dei. Oh, kynmaw mo ba bun ki briew teng teng ym pat donkam ki ong ko pastor ïa duwai lem ba ngin ïoh ka kam, da la ïoh ka kam em. Ai, sarong. Kwah nang phi ki khun jong U Blei, ngin ym dei ban don mynsiem sarong, amen. Haleluya. Haleluya. Nga kwah nga roh phi ki khun jong U Blei kiba don ha kane ka jaka, U Blei sa kyntiew ïa phi. Blei phin sa don ha ka position, amen. Blei un sa rah ïa phi ki position kiba pher kiba pher. Ha ka jaka kaba phi trei long jingkyrkhu. Haleluya. Nga sngewtynnat palat kata ka paralok kaba don hangtei na Jowai, kaba naduh dang samla kaba ngi ithuh, kaba ngi ju ïa phone, ba shakri U Trai. Phi tip naduh ba ka join ha ka kam, ka ïoh ha ka kam. Kum ka nurse kaba ju peit ka ong ko pastor, nga sngewhun ba nga ïoh ïa kane ka kam. Bad nga pyndonkam hok ïa kaei kaba nga thrang ha ka dohnud. Ba bun ki briew ha ka por bym dei duty jong ka ki sngewsih bha. Ha ka por ba dei duty jong ka ki kmen, ka long kum ka kmie wat la ka dang dei ka samla. Haleluya. Haleluya. Ka ong wat ïa ka tulop jong ka shi pawa ka ai beit, ka ïarap beit ïa ki briew kiba pang shitom bad kiba duk, kiba donkam jingïarap. Haleluya. Ka ong ani pastor nga da sngewhun, oh nga da leit kumto ban leit kren ïa ki kiba pang ba shitom, ban leit syrput syrpai ïa ki, ban leit ai mynsiem ïa ki. Nga sngewhun hun ka mynsiem, nga sngew kaba U Blei u kmen ïa nga. Bad nga ïohi ki kiba duk, kiba kyrduh, kiba tymmen, ki kro kumto, ki bym don lad da kumno. Oh ngam ju salia pastor ba ngan sei wat ïa ka tulop ba ngan ïarap na bynta jong ki. Haleluya. Phi tip ka ïoh position man jan jan man ka por. Namar balei, wat ki doktor kiba la ha khlieh jong ka ruh ki shem jingsngewbha ïa kine ki briew. Haleluya. Haleluya. Kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, hynrei kiba bun pat de ynda la poi ha ka kam pat de, ym ithuh re. Da phi leh kumto phi, U Blei u sngewsih. U Blei u sngewsih da phi don ïa kata ka jait jinglong ha ka jingim ka jong phi. Ka kiew beit kane ka jait mynsiem jingsarong. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, ngin ym dei ban don jingsarong. Amen. Don ki jingïeit. Haleluya. Trei da ki jingïeit, shakri da ki jingïeit. Amen. Haleluya. Namar ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi, namar ka jingsarong ka leit ha shuwa ka jingjot. Da phi don jingsarong em, ka jingjot ka ba khmut jong phi. Ka don kawei ka briew, nga ïakynduh shibun bah ki experience. Ka don kawei ka briew kaba shakri ïa U Trai, ka la wan ha ka jingshakri ka jong ngi ruh. Ka briew kaba trei cleaner ha kata ka office. Te ka don ka jingpynkylla katto katne ban weng noh, namar ba ki long kiba kumta, ki bym pat biang, kita ki klas na ki kot ki sla bym pat biang, hap ban remove, ban weng noh, bad ban thung noh da kiwei, phi tip. Ka ong hana don ha kumba ha ki katno, 20 ngut kita ki cleaner kata office kaba heh, ka ïoh nga la klet, kaba dei Shillong. Te kaei kaba jia phi tip. Oh, kata ka briew ka jong U Blei kaba shakri bha ïa U Blei, kaba ïeit bha ïa ka kam ka jong U Blei, kata ka longkmie kaba kyrshan bha ïa ka kam jong U Blei. Phi tip, mar ba ïohsngew ïa kata, ka shu jia beit khamakha tang hapoh ar taïew ka jia kata ka order ban hap ban weng noh baroh khoit, ban thung bujli noh da kiwei. Te baroh hangta bad ki la sngewsih hana ki la leit shong khlaiñ mungor hangta ruh, map re patrong beit. Phi tip kaei kaba jia, kata ka briew ka pynlong ka jingduwai sha jingïeit, ka phone sha ngi na ka por sha ka por, ka phone ong pynlong jingduwai ba ngi ruh ngi ïa duwai na bynta jong ngi. Phi tip ki kambah jong U Blei ïa kata ka kong khlem shah weng. Haleluya. Haleluya. Khlem shah weng satia ïa kata ka longkmie. Amen. Ka don ka jingshem sngewbha ka jong U Trai. Amen. Da phi don dohnud shakri da ka jingkmen, shakri da ka jingïeit, kan ong ïa phi, phin ym shah weng lano lano. Namar balei? Ka don kata ka jingshem sngewbha, namar ka ïathuh ong ba ka long kumne ko pastor, namar ba nga ju sngewtynnat ba kita ki officer nangta kita kita ruh ni ki sngewtynnat bha, namar ba wan ni ka da khublei, ka da leit rung ha ka jaka jong ki ruh, ka da duwai ha jaka trei jong kita ki briew. Amen. Ka don ka dohnud jong ka jingsngewrit. Haleluya. Ka don ka jingshem sngewbha. Amen. U Blei u kyntiew ïa kiba da sngewrit, ong ka ktien jong U Trai. Bad ïa kiba sngewkhraw U Blei u ïaleh pyrshah. Haleluya. Haleluya. Te ki khun jong U Blei, kine ki lai tylli ka Baibl ka hikai ngi, ngin ym dei ba ngin ïeit ïa kine, ngi donkam ba ngin phet ïap ïa kine ki jinglong jong ka doh. Haleluya. Kaei ka jingkwah brai jong ka doh? Nangta ka jingkwah brai jong ki khmat, nangta ka jingsarong thala jong ka jingim. Ngin ym dei ban leh kumne ki khun jong U Blei. Haba phi la shakri ïa U Trai, buh ïa U Trai nyngkong, U Trai un batai ïa phi. Da kumno phin leh, phim tip em leh kumta. Nga ju mlien ïa re da ka dang nga kwah nong ïa phi. Nga ruh ngam tip kumno ngan leh. Ri nga ju ong, Mynsiem Bakhuid, me dei ma me u Kpa jong nga, u nongïalam jong nga. Hikai ïa nga Jisu. Kumno wat ban ïalap nga ju ong, Mynsiem Bakhuid, ïa noh ngin ïeng ban ïalap mynta. Men buh ktien ngan kren. Haleluya. Nga ju ong Mynsiem Bakhuid un hikai. Amen. Lada phim ong ïa u Mynsiem Bakhuid, kan ïeng beit kata ka doh jong phi em. Phin sa sarong beit, na sarong phin sa bakla beit. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa phi. Amen. Ïa ki jingjam jong phi un ïalam Mynsiem Bakhuid. O da phi ïaid skuiñ, sngewbang, sngewthiang. Amen. Na kine ki lai tylli kiei kiei kiba nga la kren ïa phi, ka donkam eh ïa nga ïa phi ka long, ngi hap ban pynthymmai ïa ka jinglong jingim jong ngi. Amen. Paul u ong, ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 12, dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, da kaba pynthymmai ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Lada phim ym pynthymmai, nga ong ïa phi ki khun jong U Blei, phin ym jop. Ka jop beit ka doh. Donkam ban kylla, hap ban pynthymmai ïa ka jinglong jong phi, ïa ka doh jong phi, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Amen. Buh kti da lade lade. Nga kynmaw ka ong kata kawei ka nonghikai, ka madam ka jong, ka ju hikai bha ïa kane ka jinghikai kaba kynja mynsiem, ka ju ong beit, buh kti ïa lade sa kren ïa ki kular jong U Blei. Amen. Ka ju ong beit kumta. Ka ong, haba phi kwah ban pyndap ïa lade da u Mynsiem Bakhuid, ka ong beit, buh kti ïa lade sa kren ïa ki hynñiew tylli ki jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 11. Pynbna ïa lade. Bad ka ong lada phi don kano kano ka jingtlot ha ka shkor ha ka khmat, ong, buh kti da lade bad kren, katba phi nang leh ka wan ka bor jong U Trai. Amen. Ngi donkam ïa ka jingpynthymmai. Haleluya. Pynthymmai ki khmat, pynthymmai ki shkor, pynthymmai u thylliej jong ngi, pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Khnang ba U Blei un ïoh jaka ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Haba U Blei u ïoh jaka ha ka jingim jong ngi, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Nga kwah ngin ïeng da ka por.